Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Usumbut Menteri Rambak ka jelau ba Prestone Song ubadero Emily ka Penusta constituency layo jingtip banadu menchem tayo kata ka arpun detrik jong nailur arja aposau uluan Phai Shillong ba Shillong habala lek ban yakendu bat na bodin yakani ka khubor na kaleng kinong to khubor kila lek shaying sa jong ba Prestone Song menta kasni kata ka artrik jong risau arja aposau ka badon harenja ban yakendu hakabaya dei berkakot ka khia ndrei lasng thu ba Prestone umpat la ban yakren berkilap thai khubor namar udang chuan poi ha Shillong kumta na kaleng kinong thok khubor kila yo ban yakren paruba Holywell Constit working president ka National People's Party NPP paruba Nibaron Binan vice president NPP na panusla kiba lawan pet ya uba Prestone menta kasngi hayeng sa jong u hakajing yakren ba uba Holywell Constit ule thu baka jing ko jing khia jong uba Prestone menta kala Biang kumba kalong Haki por baroh berulakhan ba habaya Shong ya thukana ulaya thuru ba Haki ni kita yo banwan uba Prestone unsala ban lai Shong Biang ha Ophis ban penya yagi kam kuman chupen kan mau hang ni uba Prestone den song ulalai ban sha sumar ha Nazareth hospital Shillong namar ka jinglang snam ka jabing ndrei na ka jinglong jingman la penkit no uba Prestone den song na Nazareth hospital Shen ba Delhi na ka benta ka jing sumar kabakam bnia